Don ka ktien kaba sngewtynnat bha kaba ong kumne: To khmih bha ïa lade kumba phi khmih ïa kiwei, bad shisha phin ïohi phin sa phuh, phin sa phieng ha ka jingim jong phi. Bunsien ka jia ha ka jingim jong ngi, ngi wad ïa ki lad ki lynti kumno ngin pynsngewbha, kumno ngin pynkmen ïa kita kiba don sawdong jong ngi. Katno ka por ngi ai na ka bynta jong ki, bad ngi wad ïa ki lad ki lynti kumno ngin pynkmen ïa ki. Bad ha kata ka rukom ba ngi pyrshang ban pynsngewbha ïa kiwei, ngi klet noh ïa lade, haduh ba ngim don por shuh ban khmih ïa lade. Ngan ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingshisha ba ngi lah ban pynkmen ïa kiwei tang lada ngi long kiba kmen shuwa da lade. Bun bha kiba kylli ïa nga ïa kane kawei ka jingkylli: Kumno ngin leh khnang ba kita ki briew kiba don sawdong jong ngi kin ïeit ïa ngi? Ngan ong ïa phi, khnang ba kiwei kin ïeit ïa phi, khnang ba kiwei kin burom ïa phi, nang shuwa ban ïeit ïa lade, nang shuwa ban burom ïa lade. Tangba ka jingkylli ka long, kumno kein ngin ïeit ïa lade, kumno kein ngin burom ïa lade? To ale mynta ka sngi sngap bha ïa kane ka jingkren jong nga, ngan ai phi ïa ki san tylli ki point ba kumno phin leh ba phin long ki briew kiba ïeit bad kiba burom ïa lade. Kaba nyngkong, ka jingbam na ka bynta ka jabieng bad ka jingmut ki jingpyrkhat jong ngi. Ha ka ktien phareng ki ong mental diet. Kumba na ka bynta ban ïoh ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah, ngi bam ïa ki jingbam kiba tei ïa ka met jong ngi. Ngi pyrshang ban kiar na kita ki jingbam kaba ki khot ki junk food. Ngi leh ïa ki exercise, ngi leit sha ki gym. Kumta ruh na ka bynta ban ïoh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat lane ka jabieng kaba biang, ngi donkam eh ïa kita ki jingbam na ka bynta ban tei ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi kaba ki khot ka mental diet. Kumba na ka por sha ka por nga ju ong bha ïa kane ba kumba ngi bam, kumta ruh ngin long. Kumta ruh kumno kata ka jinglong, ka habit jong ngi ka long, ka shong eh ha ka jingbam kaba ngi ai na ka bynta ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi. Ban ïoh ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah, bunsien ngi kiar na kita ki jingbam kiba ki khot ki junk food. Kumta ruh ban ïoh ïa kata ka mental health kaba biang, ngi dei ban kiar na kine ki junk news, ki junk gossip, ki junk media. Kaba ar, shna ïa la ka jong ka pud ka sap bad wat lehraiñ ïa kata. Make your own boundaries and never be ashamed of that. Tang namar ba ki briew ki leh ïa kano kano ka kam, kam shym mut ba ma ngi ruh ngi dei ban leh ïa kata kajuh ka kam. Namar bunsien ka jia ba lada ngi im ha kano kano ka circle friends, ka lah ban dei hapoh jong ka imlang sahlang, ka lah ban dei ha ïing ha sem jong ngi, lane ha kino kino ki bynta ha ka jingim jong ngi, ngi pyrshang ban pynsngewbha ïa ki. Ngi pyrshang ban wad ïa ki lad ïa ki lynti kumno ngi lah ban pynïadei ïa lade bad ki, khnang ba kin ïeit bad ba kin burom ïa ngi. Hynrei ngan ong ïa phi, ngim dei ban leh kumta. Namar ngi ki briew baroh ngi long kiba pher ha la ka jong ka jinglong, ha la ka jong ka bynta kaba U Blei u la ai ïa ngi. Ngi don la ka jong ka jingsngew, ngi don la ka jong ka jingmut ka jingpyrkhat. Namar ka don ka ktien kaba ong kumne, ha man la uwei pa uwei u briew u don la ka jong ka jong ka jinglong kaba pynïapher ïa u na uwei pat u briew. Ngim lah ban ai phlang ïa u khla ba un im, bad ha kajuh ka por ruh ngim lah ban ai doh ïa u masi ba un im. U khla u don la ka jong ka jinglong kaba pynitynnad ïa u, ha kajuh ka por ruh u masi u don la ka jong ka jinglong kaba pynitynnad ïa u. Everybody is different in their own beautiful ways. Kumta ruh ngan ong ïa phi ba ngi dei ban don la u jong u pud u sam ha ka jingim jong ngi. Ngim lah ban sngewtynnad lut, ngim lah ban sngewdei lut ïa kaei kaei kaba kiwei ki ong, kiba long pyrshah ïa ka jingsngew jong ngi. Namar bunsien ka jia ha ka jingim jong ngi, tang na ka bynta ban pynsngewbha ïa kiwei, ngi sngewtynnad jur bor ïa kato ka kam. Ngi tip ba kane ka long kaba lieh, tangba na ka bynta ban pynsngewbha ïa ki, ngi ong ïa kane ba ka long ka rong jyrngam. Kumta ngan ong ïa phi ba ka bha eh ïa ngi ba ngin jngai na kum kata ka situation ha ka jingim jong ngi. Kumta ngan ong ïa phi ba ka bha eh ïa ngi ba ngin jngai na kum kita ki briew ki bym burom ïa kata ka jingsngew jong ngi. Jngai na kito ki jait briew ki bym kwah ban tip ïa ka daw balei phi kyrngah ïa kato ka kam. Ngan ai phi da ka nuksa. Bunsien ka jia khamtam eh ha ka jingim jong ki samla. U samla lane ka samla ki kwah ïa ngi ba ngin leh ïa kano kano ka jait kam kaba long pyrshah ka jingsngew jong ngi. Bad haba ngi kyntait ban leh ïa kata ka jingkwah, ïa kata ka jingong jong ki, ki kyntait ïa ngi. Kumta ngan ong ïa phi ba ka bha eh ïa ngi ba ngin jngai na kum kito ki jait briew. Na kata ka daw nga ong ïa phi ba ngim dei ban sngew lehraiñ ïa la ka jong ka boundaries, ïa la u jong u pud u sam ha ka jingim jong ngi. Kam lei lei kaei kaba ki briew ki ong shaphang jong ngi, tang ba buh ïa u boundary ha ka jingim jong phi ba ngam dei ban cross ïa une u pud. Nang ban ong em ha ka jingim jong phi, namar kata ka long kawei na ki bynta kumno ngin ïeit, ngin burom ïa lade. Ngin poi sha ka bynta kaba lai. Ïeh ïa ka mynnor lane ïa kaei kaei kaba la jia ha ka jingim jong phi. Mynta ha kane nga ïoh ban pule ïa kawei ka kyntien kaba sngewtynnat bha kaba ong kumne: Leave your past where it is behind you. Ïeh ïa ka mynnor ha la ka jong ka jaka, kata ka long shadien jong phi. Kino kino ki jingjia kiba la jia ha ka jingim jong ngi ki bym don jingïadei bad ka jingim kaba ngi im mynta lane bad ka jingim kaba ngin sa im lashai. Klet noh ïa ka. Namar lada ngim klet, lada ngi ïeh ïa ka ha la ka jong ka jaka jong ka shadien ka jingim jong ngi, kan don ka bor kaba khraw eh na ka bynta ban pynjot ïa kaei kaei kaba ngi im mynta bad ïa ka lawei jong ngi. Tangba bunsien ngim ju peit bha ïa kane. Bad ngi bun kam ban kylli ïa lade, kumno kato ka khyllipmat kaba la jia ha ka jingim jong nga ka la pynkylla ïa ka jingim jong nga. Hynrei ngan ong ïa phi ba lada ngim klet ïa ka, kan don kajuh ka bor ban pynkylla ïa kaei kaei kaba ngi im mynta bad ïa kaei kaei kaba ngin sa im lashai ruh. Na kata ka daw klet ïa kiei kiei kiba la jia ha ka jingim jong phi. Nang ban ring ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi na kita kiei kiei kiba la jia ha ka jingim jong phi sha kata kaei kaei kaba ngi im mynta. Namar ha kata ka sngi kaba ngi la klet noh ïa kita kiei kiei kiba la jia ha ka jingim jong ngi, ha kata ka sngi phin long ki briew kiba thymmai ha ka jingim jong phi. Ngin poi sha ka bynta kaba saw, ka jingpule ïa ki kot. Don ka ktien kaba ong kumne, kaba ngi lah ban ong ba ka long kaei kaei kaba teh ïa kine ki jingkren jong nga mynta ka sngi bad ka wanrah ïa ngi tang ha kawei ka point. Bad kata ka ktien ka long kumne: There is no friend as loyal as a book. Ym don paralok kiba kham khraw ban ïa ka kot ha ka jingim jong ngi. Ka donkam eh ïa ngi ban sngap ïa ka jingkren, ïa ka jingsyllok jong kiwei, khnang ba ka lah ban wanrah ïa kiei kiei kiba don jingmut ha ka jingim jong ngi, kiba don value ha ka jingim jong ngi. Hynrei don ki por ki por pat kiba ngim don paralok ban ïakren. Hynrei kawei ka bym ju ïeh noh ïa phi da lei lei ruh em, bad kata ka dei ka kot. Namar kano kano ka kot kaba ngi pule ka ai jinghikai ei ei ha ka jingim jong ngi. Ka pynkyntiew lane ka add value ïa ka jingim jong ngi. Dei na kata ka daw nga ong ïa phi ba ngi dei ban pule kot man la ka sngi ha ka jingim jong ngi. Kam lei lei katno ngi pule. Ka lah ban dei ba ngi pule 10 sla ha ka shi sngi lane tang shi dkhot ruh ha ka shi sngi. Kan add value, kan add jingmyntoi ei ei ha ka jingim jong phi. Bad phin ngeit ne em ïa nga ba kane ka lah ban wanrah ïa ka jingpynkylla kaba khraw ha ka jingim jong phi. Ngin poi sha ka bynta kaba san. Kren ïa lade man la ka sngi. Ka bynta kaba khatduh bad kaba nga sngewtynnat eh. Bunsien ha ka jingim jong ngi ngi ïakren ïa kiwei. Don ki por ki por ba ngi ïathuh ïa ka jingeh jong ngi. Don ki por ki por ngi wad ïa ka jingsyllok na ki. Ngi leit sha ki ïing mane, ngi leit sha kino kino ki jaka ban sngap ïa ka jinghikai, ban sngap ïa ka jingïasyllok jong ki. Hynrei to kylli lade kane, katno sien ha ka shi sngi lane katno sien phi la pynlut ïa ka por na ka bynta ban kylli ïa lade kaei ka jingsngew jong phi, kaei ka jingkwah jong phi. Bad lada nga kylli phi, katno ngut na pdeng jong phi kiba leh ïa kane? Bunsien ka jia ha ka jingim jong ngi, ngi kheiñ poh ïa lade ban ïa kiwei. Bad da kaba leh kumne ngi pynpoh da lade ïa lade hi. Tangba ka jingshisha ka long pat ba ym don uno uno u briew ha pyrthei uba lah ban ithuh ïa phi palat ban ïa phi hi. Bad kumba phi sngewthuh ïa lade, ym don kino kino ruh ki briew ha pyrthei kiba lah ban sngewthuh ïa phi palat ban ïa phi hi. Ngi pyrshang ban wad ïa ka jingjubab jong ka jingkylli kaba don hapoh ka mynsiem jong ngi. Hynrei ka jingjubab ka don ha phi hi. Bad ngan pynkut ïa kane ka video jong nga mynta ka sngi da kane ka kyntien kaba sngewtynnat eh kaba ong kumne: Kren ïa lade at least tang shisien shi sngi. Namar lada phim leh kumta, phin sa duh ïa kata ka lad ban kynduh ïa uta u briew uba janai tam ha kane ka pyrthei.